Hot Parisi, Baju Imtang Hajing Doki, So Yang Yaladi, Pen Yagi Way, Akadushi Shasau Sherpay, Yai Pinkin Mau, Yaki Parisi, Kumjoyangi Kini Kisi. Jing long rim, pentem my jing him, yogi hop chariot ka jing pin. La jing yin pen scam, tang ha u try jesu, ka jing him I ti lord ha u. Wo ba long lim ti, yani sha u pa, madu ding so wan ba. Sulang uta, pisawan basisya, kang haudongin yay sno sherta. Nilang tangkitlan, maulang umet pa, kang hauken dongin yay shanya. Doye neru hau, min mati jengkerku, Jing suk men sim yin shem tam ha u. Nang kum ki wa se ba la rin, yo ha kan shu shwan ka jing ke.
shisha Tang haudongin yais no shirta Nigilong tan kitlat Maulang umeta Tang hauken tongin yaishanya Royeneru hau Mimati jengkerku Jing supen singin shem tang hau Pengikut Kristanto Nginda sumarba Jing edenti ban om bakla Nine kwai ban yoma Jing kentem mai bar Malaki si bat mangkipon Yada dingu mensing Makui kari bai ban Sashi sin hangi dry kan yar Jing imbatem mai Tang hu Christian shem Ubalong kanong rin mas pen Raja sulang uta Di sawan ba shisha Tang haudongin yais no shirta Nigilong tan kitnan Maulang umet ba Tang hauken tongin yaishanya Royeneru hau Mimati jengkerku Jisuk mensingin shem tang hau Angin longkong kita Iwas kibatem mai Ronu harapan yang yausan Ningkong nga shim kani kabu ban ai kublai Women Sunday ya baro ki khon kan thai jang balang lem ki be khon kan thai bam dei na kani balang jingi ru but kerteng joga jing ruai ke dei 1000 mai Jing long brief jing duna jing long tlot bang ilong ha jing long pop ko try yaming ipen mong ko Jesu yangi la de bendo jing kermen kum karisya kum ude bater kong
Jing long kristan ki jing eba jing yale ye jing e jongi kawan ban pentlor don shu kamon yalan ti babhabangin be kanuksa babha banlong in don bo ku try jisu tukta mame yangi ku try jisu tuan pen em yangi ku try jisu ai ba man sim trong me jing tlor jong i trai to pin long yangi kawan ba thamai ai ba jing em jong i kan long kong sembai angin bel haperte barem ba paswai ku try jisu Jisu tuan pen em yangi ku try Jisu ai ba man sin trong me thao thma yangi ku Jisu da shisha me long ka jing em Jisu yangi shame try to share try Jisu tukta mame Jisu tuan pen em yangi ku try Jisu ai ba man sim trong me un wan thao thama yangi ku try Jisu tukta mame yangi Jisu tuan pen em yangi tuan pen em ku try Jisu ai ba man sim trong me un wan thao thama yangi un wan thao thama yangi Buram klonshon plemen.
are the one who gave eternal life. Now we give you our life. You are the God who loves. You are the God who saves. You are the God who wipes our tears away. You are the God who gives, the God who makes a way. You are the God who prays for all our days. You are. You are. You are the one who took the nails and thorns. You are the one who rose up on the Easter morn. You are the one who raised up from the dead. You are the one who gave us life. You are, and you will ever be the God who gives to us our song. You can, you will love us for eternity and always help to keep us strong. You are the God who loves. You are the God who saves. You are the God who wipes our tears away. You are the God who gives, the God who makes a way. You are the God who prays for all our days. You are. You Ginyaduay. Kokpa jongi ubah beneng. Iwan hakni kapor. Sasisian pat bandem hakmat kaket kicing isnay kejong me. Ban iwan ban aingo yemi ku try. Nagabenta kani kapor. Kaba melapan la yangi katni bengin wan ban kiyo. Hakni ka yeng kabakot kabakentang kejong me. Hakabakum kani kasengi kabakerpang. Kabaka assembly ringkat bat kabalang. Kilabu nakabenta. Bangin rakhi ya kajing syakri kabakraw. Jong kikun kentay jong kabalang. Ku try ba but isnay Ngiwan ban aingo yemen nakabanta kani kasengi. Kabangilayo at try nado menem step bat kumju hakni katayo baro sitayo. Omtang hakni kabalang.
Henry haki balang baro hapok assembly. Ban aingo yemi. Naga benta. Ki ai baro ki ba me. Melathe ya ki jingkerku. Hagi khon kenthei jong assembly. Ngiwan ko try hagani ko por. Ban syakri, ban mani, ban aingo, ban yaro. Ya ka kerteng ka bakhot ke jong me. Bat habang iwan hagani ka por. Iwan ra ru I kini kijing ai kibaret ki jongi saka kam ka jong me. Habang iwan jor bat kijing kerku kiba me melathe slay hagajing im ka jongi iwe bi iwe. Kini kijing ai ki jongi kilong ayu ko try. Henry ngidwai tu isnay ban pedang yaki. Baha kano ke caka kabaon pendon kam. Kan long nakabenta ke kerteng bat kaburom ke jong me. Ngiwan ban aingo yame hagani ke por. Mela penpoi hapedeng jongi ya ke syakri ke jong me. Kabanya sam ya ke hubor nakakatien ke jong me hapedeng jongi. Isnay bandon ringkat bat I ko try. Kijing penkre ki jong I. To penjanai do umen sim ubakho ujong me. Batu ai bakani ka khubor ka bangin yos ngau hakani ka jan me. Kanda long shisha ko try. Kata ka wan thamai ka ban pen thamai ki do not. Iki men sim bat yaki jing im ka jong iwe iwe. Ban ngin lik pai nakani ka jing sing. Ki brio ki belas ngau tho ya ka jing ai ka jong me. Kaba me mela wan ken ko try. Ban sya halo ka ding pna. Ban siuspa yaki brio ki ba pop ki ba jot ki ba rem ki ba kumbangi. Bat bangila ban long atrai ka ki ba bet ban rung haka hima ka jong me. Om namar ke ai ka ba bha ka bangi ngile. Hanay namar ba ma me ken ko try Jisu. Mela siuspa yaki pop ki jongi. Dagas nam ka ba mela penmi halor kading pna yarap ko try yangi hapadeng ki jingtlot ki ba bonjai bengin long ki ba dap da umen siam uba khoi ujong me ai bor bengin nang la ban em ka jing em ka ba pensung pha ka jing em ka ba ya dei bat ka mon ka jong me hagi por baro tus ngo bat tus ngap ki ka jing duai da ka ba ma bat klet ki pop ki ringkang ki ba bon ki bengai jule ban pensung si me kumbangi map yaki weipat ki beli asniu yaki. Iwan ban duai bat ban pan yaki ni ki baro. Haka kerteng ka jong uji sukres. Utrai bat undang pen em ba iya jongi. Amen. Ti hagani ka por nginyo ngau shwai gi jingpen bana ka wei nakaliang jong ka balang bat hadian kata ni working secretary jong ka women's week. Ki perbangi bi kini kilong jing berbena. Hakan ngas kian nam dan jeseng kan thai bat jeseng samla namar kin beteng ki program jong ka Women's Week bat Women Sunday. Ha English service plus bizar ak por saus puajan miet nginyo nongkran Mrs. W.A. Soklet hang nir kan dei ka Women's Sunday. La shai ka sing ka ar photrik Julai kala sing ublei ki program jeseng yeng dong pon rish tang jan miet kilong kumni. Dong mingi kan long hayeng Dr. R.T. Simli kan tot pokti nongkran Reverend Elling Score. Dong sepni kan long hayeng Mr. F. Karmujai kan tot pok se North nongkran Mr. P. Mautho rang babalang. Dong syatay kan long hayeng Mr. Bhakupar Shadam kan tot lapalang nongkran teman besan L. Kurkalang. Haka arfu artri ujulai jeseng miet balang apon rish teng jan miet ini aga subject pedeng jangka kuota tupen pau syaka perthai ba philong ki jong kris
Penat subjek mapi pilong ki sakhi jonga ong trai. Shonong rem kitab Isaya kelenong ba sau pulai gerkhot ke shifo. Nong pulis dang badwai Mr. McDonald lingdo maunai nong kren Mr. Rick sang dingdo. Arfu sau terik Julai ke sitho ding minyak ke Bible study ke puan ribu janmiet nong shi Bible study Mr. Kordor Karmalki rang babalang. Arfu santrik Julai ke sisa jan Nyendon ke program jong ukenjiri jingtuai bakhar kenta jong kalaim kerap presbiteri nadu ke puan ribuji jan minstep hadu ke puan ribuji jan met. Ni kerpa di ki prabanget banyawan cengni ke program bat kerpangi gitu ki prabanget ki belabu di ki kenta naga benta jong pi bapin sengoba banya poi kenang banya dan benta hau ne ukenjiri jingtuai. Inyo ke jeseng tuai jong kapalang ke puan ribuji jan met nong pulis dang badwai mse wanti nam nong rum. Haka arpun reuteri Julai ke singu belai nyo bujim step nyo jeseng kena kandon ke goodwill visit naga jeseng kena balang malki. Dai sob san min step ngin naga jeseng school pen pau. Shibujim min singi nyo jeseng sermon nong pulis dang badwai Mr. Andy F. Susngi special number Mr. Biang Kupar nong rum nong kren Mr. MJ Singkon rang balang. Ni sengok tunar ban pentip bagandan ke jingkenti ukurim hapadeng Mr. Hamar Babiang Rani balang Presbyterian Dihar bat Miss Bawanda Kemen Lingdo kun samla kapalang kani kalong ke jingpen bena peningkong jingpen bena. Officer person kini kilong ki program hagaji aseng kabubut. Gaji aseng pajba non ka singing festival nadu kapor nru baji nadu kapor nru shitang ini ka praise and worship. Officer person ini Mrs. Sarah Iris Lingdo. Inong yalam jingruai Mrs. Eden Grace Raji. Organist Mrs. Abigail Nongrum. Inyo ka jingruai lang inyo nong pulis tang badwai Mrs. Biara Linda Wanshong. Inyo ya ka team song nek participants but the official. Inyo banlum ya kijing aingo. Hadian kijing aingo i chairperson in IT ha i festival conductor i Mrs. Eden Raji but inyo ya ki special number yakini room. Kijing aseng kan thai dong mingi ka solo ni Miss Kulda Dingdo, ka jingaseng kentay dong sabni, ka duet ni in charge, Mrs. Ame Bada Lengdo Saukmi, ka jingaseng kentay dong shatay, inyo ya ka quartet in charge, Mrs. Daffy Banbadkar, in IT ha i chairperson, but inyo ru ya ka jing kublay na i working secretary, pat ninyo ya kajing korkupan wa. Ikani kadai ka way na kajing panmanang ni kapon. Mahadian mawaway kani kajing yaseng. Ya kerpat ya kidkhot ka committee balang, kidkhot ka working committee, ki participants, ki nong yalam jingruai, ki nong yashimanta, ki ushers, ki volunteers, ki choir jang kabalang bat kumta rungin yo ya ka photo section. Bangin yalay ha kani ka dining hall ka badon hang ti hapo ka youth center. Tikini ka ro kay ito na. Tingin beteng ni ka jing syakri ka jongi dai ka bangyar wai ka jing ruai ka balai spa. Milong atrai uding sawan hamir tu aingin sno Kitenat ba im badap da jor ba seker hai uso bro saudli kidkhot ka jing ruai ka balai spa. Milong atra uding sowan hamid tu angin snow
boy suka benta ke bakong sam jong ke jing syakri ke jong yu blay. Berkata kalong bagi nyok sengau ya ke kubur ina imeses syongkun mensiam ding do. Kakateng kesutanat aku. Dia ni piang sobhai pikong syek kum ke jing senggen thaibat kum ke balang hibarok kawai. Ni piang sobhai pi ye kuvrim jong pi bat iki paragi jong pi ki balak banyak dalang bat ngi hakani kapur. Tika jing kublay ka bakar pangkong ya pi ya ka jing lakloi ke jong pi banyak dalang bat ngi hakani kapur ban sam ya ka kubur ba ka jing shisha ki badana ka tien ke jong ublay. Ti kong syong kun idei na ka balang so yong ti tang kata ko mga tip sa pangjo I tengah kerpa ya pi pin so haban pin ithu kam haya la dia. Ngoi ka ban ai kublay ya I kong chairperson ibala ya lam ya kani ka jing syakri hakani ka jan miet ka buram bat ka jing ro hi ka long shoblay ki ai baro ki jing thau ki jing penlong ki jing kenrai ki jing isnei ki jong u kumni ngi yo ban wan kumni krui ha ki yeng ka baken tang ka jong ublay mingi yo ban ya mat ban yo sngau ika ktien ka bakhot ka jong bleng ai ngo ki ai baro ula ai ngi ka sngi kham tam le ka sngi ka bakar pang jong ki ken thai ng pen pau ka jing khublei na benta jong ki da ka jige seng ken thai hang ni po pok se ya ka bakilaken mau ka kerteng ka jonga bat nga ai khublei ru ya ki nong ya lam balang ki balong ki kpa ki jongi ki temen basan ki rangba balang o dadon ki pastor ngai khublei ki long kemi ki long kpa ki parasam la dadon ki hap ke baret ngai khublei pi baro ka kerteng ka batiang tam ka jong Jesus Christ umlong nong pen em jongi ngawan ra ru ka jing khublei ka ba kerpang na ka liang ka yeng ka jonga bat kumju nakaliang kabalang gajonga nakabalang Presbyterian so yong ngai kublay ka Women's Week ba Women's Sunday ka basuk ka bakamen ya pi kabalang hangni hapopok se te kumta kumba ilaong mo da ikong chairperson ba ngan pen itu hakamat jong pi kani kapor ka julong mo bangi led program nakaway kapor nakaway kabalang siya kaway kabalang ngi jukam stanat haban itu mo ki beriu ladang yem itu teng sulong stranger baham I sulong nong way hama ten rei kemboong di kong chairperson ka kerteng ke jonga ngalong syongkun mensiam ding do ting dei ko na kabalang Presbyterian so yong tika jaka kabanga ngatre kum I counselor po kabalang Presbyterian mau plang te kum juru kabalang mau plang kala pendon kam yang kabaya dei bangan don haskul haka school po jong kabalang mau plang tinga hangni ngawan ringkat ya ilok gi jonga bat kumju ki bahayeng gi jonga bat ngiwan kijingwan kijingi kala khamjingai ngindai bengiwan direct na po ka na soyong ilawan program shamanesh te po balang nong ka kabadan hangte hapo jan sning tinga ngilakum slam marba kalenti kala khamjingai tila don tip hi kini ka states ke jongi shane mo ka de states jong ka jaka jungo kai mo ka ba itenat te hakilen ti ya chibon kini ki Torres ni kendo te hang tai jingbon hikaling la sa kut block te la nang slam shu na lob la slam ka pon anang slam shu ma te ngi scam mo yui ne I para kin si jongai ong ba mlele ka ublei la bu e ka pon te hakapor ka ba biang ka ba pidai ban sam ko kubor pin sa yo he ka tau blei sa pan poi be ka por ka ba biang kum ta hi ngi poi he ka por ka barang biang hi bangin yo mo ban yo sam ka ktin ke jong blei tenga ngai scam tang kita mo ki jing pen itu ba ka jing kublei mo ka bang kwa hi ban ai kublei ker pang ru ye kong bahun mai la im don hang ni tenga deling bajung I bang yo ban ye itu ban ya ha ka jing ye de kam mo bat I ngi ban pen yo ban wan ban gran ban sam ka ktin ke jong blei ha ka ni ka balang ka jong pi te kumta tang kita ki ba kan nakaliang ka jong ma ngan
Temen tapan ngin pai noi ka ktien ka jong ublei ka babaro ngi wan shakani ka jing shakri ngi wan khnang na du ka do nuot ka men sim ka jongi nganget baro ngi wan na mar bangi thliang ngi thrang ngi sliang ban sngap ya ka ktien ka jong ublei ngi wan ma ngi kwa ban teb ayu ba ka ktien ka jong ublei ka don ban kran kham tam lei hakani ka sngi ka pamenta ya ka ba ka KGP assembly hi kalabo ya kani ka thim ka bakar pang ka balong ka thim ka bada ngam jileo bha kata ka ka thim ya ka bala kilabo ka long ya ka wan thamai la jubo hakiling wasni thamai ya ka wan thamai la jubo hakiling wasni thamai Marcus klanong ba ar ka khot ka ba ar pho ar de shwabengin ya shak ma tingin ya pendam ho blai ha ke jing toy ko blei ba ko pa chi ba beneng long ba khot ka tang ga chong me try ni ai ka buram ga chi ro shame na mar ki jing ye but ki jing ai ki chong me ka jing isnei ga chong me kan ko pa ni la ban wan ki yo ka yeng ka ba kin tang ga chong me bengin yo ban shakri la lut ya ka tang ga chong me try ka ni ko por o nya dwai ba min isnei man doring kat ba ka shakri ga chong me kan yang hang ni kan go try ngalong tang kata ka bril ka batlot kan go try jisu kanat bangan spen sawa ya kine ka khobor ka chong me re ki paro khat kan ko try ki jing pen sle kan ko try kan long na me kan ko pa ka bor baro kan long na me tangai ti ha me kan ko jisu kanat be ni dwai ni pan kine baro tang mi jesus christ amen ti ha kan ni ka jan miet ka bamenta ka ngamsham yat lan ngamsham kwa ban yat lan na kani ka thim ma ya ka ba ka jinge seng kan thai ke GP assembly ka labo na mar ngala pet ha ka program jong ka balang ka jong pi ngayu I la don ki bakran ya ka sub team A la don ru ki bakran ya ka sub team B te kum tang pen ong ka bhai ngambangan yat be ya kani ka thim ka balabu ka repang ka baong ya ka wan thamai jubu ha ki lengwas ni thamai Marcus kanong ba ar ka dokhat ka ba ar pu ar kani ka thim ka long ka way na ka thim ka bangidangi shupen ni sngo ba ban shuong no ngin sngo thu ya kata ka wan ma ni shuong no ngila ban sngo thu ka wan ka dei ka bat bangin ong ya kata ka luas ni ka dei ka henry pat de habangi ti ningi ngam jiliu ba ya kani ka wan bat ya kani ka luas ni thamai kadon ka jingmut ka bari hakini arteli ka wan mathamai bat ka lengwas ni ka thamai ka don ka jingmut ka bari ka ba tangi ngila man sngo tho tang I balingkot henry habangi ngam jiliu ka ktien ka jong ublei ka long ka ba pinkin de min sim yangi ka ba ka long ru ka ba ka ben pinkin dit ya ka jingim ki jungi namar bateng teng kom ki brio ngem sngo tho ya lade ngi dei ki te ling ba kan ka thim bangin ya pen menta kan long bangin yet ya lade ya ka do nuot ka jongi hatungi long ni em la ni la ni em ban sha khot ma kita ki brio ki balakup la ni ki balong gum kata ka luas ni ka thamai te ha kan ka gospel ka jong Marcus kan long ka ba ar ka dokhat ka ba ar pho ar habangi pule na do ka to ka dokhat ka ba khat phra ter ni pule ka dokhat ka ba khat phra ter kane ka dokhat hadu ka tu ka benta ka dokhat ka ba ar pho ar ka dei ka benta ka ba kini ki pharisi ki kili jingkili u jisu kade ka ba ki pharisi ki kili jingkili ya u jisu nang ta pade ha padang ki jingkili ki pharisi ya u jisu u ai ka juba te kane ka kentien ya ka wan ka ba thamai jubu ha ki luwas ni thamai kade ka kentien parshi ka ba u jisu u shat parshi nani ukren parshi ya ki ne ki pharisi nang ta shishu kade ka ba ka kentien ka ba u jisu ula amna ka reply ka ba u jisu ula inya ban sengap ya ke jingkeli lan desngongnya ban sengap ya ke jingkeli ke jongki pharisi ladangi puli ya kani ka khot ter ngiu I ba ka jingkeli jongki kamdei ka jingkeli badon ki jingkit khli ya ki sinran ki jong ujisu kimdei ki jingkeli ru ki ba saiso ujisu
usngau tho ba ka jingkili jong kini ki Pharisi kamdei ki jingkili ka basei so namar kini ki Pharisi ki kali ki ong mo ki ong ba balei ba ki senran u Yohanes bat ki jong ki Pharisi ki shajin et Henry ki senran jong me kim ya shajin et kini ki Pharisi ki kran ki kali jingkili u Jisu shapangani ki jing shajin et te kajing kran kajong kini lani kajing kili kajong kini ki Pharisi kamdai tang sisian ban ong kamdai tang hang ni hakadukot kabakat prat ter Henry bangi puli kani kalanong kabaar ngin lab hang tu shapang kajing keli lani kajing kran benyau kajong kini ki Pharisi ya u Jisu hang ni haka nadu kan ledkot ka baningkong u Jisu kat ba udang penkhia ya uba pang yap siliang hang ni ngi yu i ba kini ki Pharisi kile kumno kila keren lani kila benyau kila thonom ya kita ka ke ba u Jisu ulale tilo ang ba u Jisu haba ulayo i ya uta ubriu bapang yap siliang nangta loong ba u Jisu ukhlem syamla ban shusngap ane ban shupet banong ban klemle ya uni ubriu bapang yap siliang namar u Jisu ba utep yala jong bu de kon jong blei ubala ya ka ban pinkhia ki jingpang ubala ban le ki kamba ma ten re hang ni u Jisu syam kwa ban shuyat light le ban kier na kata neke ula le Jisu ula penkhia yuni bapang yap siliang ula ong ha uta bapang yap siliang dangi puli katu ka khot ka baningkong gum tu ter ngila bawang ula ong ha uta bapang yap siliang ko khon lamam no yame ki pap jong me lamam no yame ya ki pap jong me kata kekentian ke bau Jisu ukren ha uniuno hane ubriu bapang yap siliang kala pentut ya ki Pharisi kini ki Pharisi ki ongum no hang ne shu ktien ke jong ublei ka tho am no khat basan ban riu ong Henry don ki ba na ki nong tho ki ba shong hang ta bat ki ba ya persha hala ki donut balei ba uni ukren kaba ben belai kumni ubala ban map ikipap Henry tang ublehi kikiran da kata kekentian ki Pharisi kikiran ya u Jisu ki ong ba ya kim long appreciate ya ka jingle ka jong u Jisu Henry ki condemn ban ya ka jingle ki jong u Jisu na lor kata ke ba ki ong ba u Jisu de bakran ben belai kumno kam ya la jong uday ublay ba kumno ni ubriu ban ula ba uang ba ula ban ma be kipam ti kumta hajing shisha kini ki Pharisi kin focus ya ka ba u Jisu ula pen khia yo ni ba pang yap siliang Henry namar ke jinglong ni ka jing kani ong no ka mindset ke jong kini ki Pharisis lo ong ba kimla ban pediang ya ka jingle kan lak ni ka jing ya kan ki kamba ki jong u Jisu kai ka ba ki le ka long pen ban ki ya thnum kia benyau ya kita ki jingle ki jong u Jisu nangta u Jisu haba u yo i lani utep ya kata ke jingmut ka ba kini ki Pharisi ki don ha ki donot ki jong ki u Jisu hakane ka benta jong ni khot ka baningkong hadu bakhat wei shapang ka jing pin khia ba pang yap siliang u Jisu u ong kumno u kran kumno u ong ba phin yo tip ba ukhon ubriu udan bor ha ka khendau ban ma be ki pam u Jisu ai kata hang ta u Jisu ai da kata ka answer ong no ka khamlong direct ma ka khamlong direct kanika ar shi phau au ka tho ai kata ba u Jisu ang ba phin yo tip ba ukhon ubriu udan ka bor ha ka khendau ban yo ma be ki pam Jisu ang no ba dei ma wan ukhon ubriu wan ban ma be ki pam ha wan ban mam ekipam tekini ki jingkran u Jisu kim shem la pen ngau bha ya kini ki Pharisi Henry ki la nyo ben pen ban ki la kran ben pen ban ki kita ki jingkran ki jong u Jisu kabenta
kebaar kebau Jisu pada ukren ma ya leu jubab ya kini ki Parisi kadai syapang ka jingkot ya ulebi kebau Jisu hakatu kadkot keba katlai kebau Jisu ulet ban rong kadba ulet ya kaban kot ya uni ulebi ba uni ulebi udai unong krong te hadin ba Jisu ukot ya ulebi bau ong uni ulebi ale tuan ban buat no yang ti uni unong krong laong ba hadin ba Jisu ulakot ule kumno ukot ban bam yu Jisu hayeng jong u ringkat bar kita ki nong krong bat ki ta ki breu ki bapom ti kani ka jingkot ya ulebi ladangi pule na ka gospel ke jong Matius kana nong ba khandai ka dukat ba khat lai ka khandai ha dukat lai kani ka kedau ba ka de ka jingkot ya Matius tel ong ba ka jingkot sha ka jinglong sinran ban long sinran ten re kini ki Parisi ki ui ba Jisu ulet ban yajan bat kini ki nongkrong na mangitep ba uni u Matius ude nongkrong long ba ule kumno u Jisu u sngotanat nomor u iet bahai ya ki beriu ki bapop ti ule kumno u Jisu utip hangta badan ki nongkrong badan ki beriu ki bapop utip ba kini ki Parisi ki isi bahai ki nongkrong bat ki bapop ti u Jisu haba kini ki nongkrong ki khot u Jisu banya bam lang ban u ule kumno ulet da kamon sngobaha ulet da kamon sngobaha uklam kernga uklam ong pidai ki nong pop ngandom wan ban rong hayeng jong pi Riu Jisu ulet da kamon sngobaha ringkat bat ki sinran taka ka baja hang ne kalong ba kini ki sinran ki jong u Jisu bat u Jisu ki bam lang bat kini ki benong pop ki sngobaha ki kawai lang hangta Teka ka baja pedang kata mo hakata ka jing bam ko jong u Jisu hakata ka jing kawai loong bakini ki Parisi ki dapat bet tek patek ka ka bau Jisu ule ki dapat ka ka bau Jisu urong ki pet ka bau Jisu umi te hangta loong baki u ibu Jisu urong ban bam bat kinong pop te hang neru ki labu ya ka jing keli bat kila yoong kiong ba uya bam uya di ru pleng bat kinong krong bat ki bapop ru Markus kalano kani kadukot ka ba khat kalano ba ad khat ba khat san ba khat nyaw dangi pule yang tungilap ba kini ki Parisi kiong ba kila ya bam lem bat kita kinong krong bat ki pop ru bat ki bapop ru Kila ong hakis kini Parisi kila keren hakis sinran ki jong u Jisu. Teka ka ba u Jisu. U ai ka jubab ya kini ki Parisi. Habangi pet ya ka dukhat ka bakhat nyo hang ne u Jisu ong kumno u ong bangam syam lawan ban khat ya ki ba hok Henry ya ki ba pop ya ka ban kela ka bamun. U Jisu ong ngam syam lawan ya kaban khot iki bahak Henry ki bapop ya kaban kela ka bamon Jisu usyong bat kini ki briu ki bapop namar ba udon ka jing temu namar ba udon ka jing temu udon ka pelan udon ba kuwa ban pendap ya kata ka jing temu ka ba ublei ulapa u ban wan sya kan ka pertai te kumta u Jisu u reply ka jing reply hakani ka benta kalong ka kamsuk ban sngutu yakini ki Parisis tila ong hang taru hi kimpat hun re kini ki Parisis kimpat hun re ya kata da saka pat de ka baja ni pet ya khot ka ba khat pra bakine ki Parisis ki le kumno ki la kili jing kili u Jisu shapang ka jing sha jin en ki kili jing kili u Jisu shapang ka jing sha jin en along no batang supaya kini ka benta u Jisu ulal sngo da perkhat dangi pule kini ka benta barok hot ngi sngo ngi laba u Jisu u jubab ikine da ka jingdam along no hakata na marbale ki kili kida penrem ya kata ki jingle ko jong u Jisu ke ka bakini ki Parisi ki kili shapang ka jing sha jen et ka jing penlong ka jong ki bakin kili shapang ka jing sha jen et ka long ba kini ki Parisis hakapor baki sya jen en namar kane ka jing sya jen en kila jule
lani kadai ka rukom jong kini ka nyam Judaism lani kita ki ancient Israel ba te kini ki Judan ya kadai kejing sha jen et ka ba asin shtayo te laong ba ki hapden kan hakani ka jing sha jen et ka jongki ki jing penlong sha jen et jongki ki don la ka kendon ki rules te laong ba kini kini niam Jews kile akum no kibu ika rule ba lada sha jen et ndai ban bam jing bam ndai ban di ka nang tapat de ndai ban sum ndai ban sat nang tapat de ndai hiru ban ta kinu ki jing ta khmat lani kinu ki ban pin itenat ya kadur nang tapat de kim dai ban trei lani kim dai ban kata kibo ki kendon hakani ka niam Jew ka jongki ka bakini ki Pharisees ki don te ujisu pade uyo iya kata te la le akum no ula dap tep lupa hiru bakini ki Pharisees kin sakali jing kelibat te ki kelikum no yo ujisu ki ong kum no habaki senran jong uyo NSPM ki dabu ya kan ni ka bentaki nang bahagi ni Pharisees ban penram yu Jisu ta ki dabu ya kan kentien ya ka ban ong kisenran uyo ones kinam ong pe direct mo ki Pharisees ki penmi ki senran jong uyo ones ki ong kum no ki ni kisenran jong uyo ones bat ki jong ki Pharisees ki ya sha jen et kat ba pat de ki ni kisenran ki jong u Jisu pat de ki klem sha jen et namar baka day ka por sha jen it hakani ka nyam Jew ki siong kata ka yampur ka ba ki nget ya kata ka jing sha jen it ki dabu ya ka por te kum no kat kum kane ka por kat kum kane ka benta kane ka sngi ki kim sha jen it te ki keli jing keli u Jisu te kai ka baja ka long ba u Jisu u angkum no uang ba kinong on kurim kim don kam ne kim la ban sha jin it kat ba unong let kurim udang don bat ki tat hadu ba unong let kurim kata kathau ya u Jisu kat ba unong let kurim unam don shu bat ki kamot kiu no shabnang tat hang ta kinong on kurim ka bathau ki sinran ki jong Jisu kin sa sha jen in Jisu ang kat bau dang dan mau Jisu utep te la de udai utep te la jong udai te kum tau ang kat bangadang don manga kim tan kam kin le yu ka ka ba ki kwa nga le lut nang ta saka wei pat de balai u Jisu uju bab ya kan de nani u ong ya kan ken tien kawai kalong ba u Jisu dai ba upenram ya kan ka sngi sha jen et klem penram hendrai upenram ya ka jingle jong ki Jew le jong ki Pharisees kat ba u Jisu pat de am ya la de ula dap ban hikai ya ki senran ki jong u shapang ga jing sha jen en ula dap tu ban hikai habangi pule ga gospel ga jong Matias kelenong ga ba henreu ka dekat ka ba khat henreu hang tu u Jisu ula dapan hikai ki senran shapang ka jing sha jen en kane ka jing hikai ka jong u Jisu ka long persha ya ki jing hikai jong kini ki Pharisees hang ne ka lenong ka ba henreu ka dekat ka ba khat henreu u Jisu u hikai ya kini ki senran ki jong u ong kum no uang haba pisha jen et ru wat long ki ba mat ngosi kom kinong arsam wat long ki ba mat ngosi kom kinong arsap kata kala long ka wei shisha shwa ka ba persha ai ka kendon jung ki Jew namar ba kini ki Jew ki ong binyidai ban ngosi wat nam sat snyo wat nam pen itenat ya lejong ndai ban sum te hendrai u Jisu ong wat le no wat long ki ba mat ngosi kom kinong arsap nang ta pa de wang non na ba ki pen kin riang ya ki khmat jong ki kamut kini ki jing le jong ki Pharisees ki pen kin riang nang ta bakin penpau haki brio bagi sya jen et u Jisu usa persya ka jing sya jen et jong kini ki Pharisees kalong baka jing le jong ki Pharisees ki kwa ban yu ibat ya ka bashabar tip re ka ni ka bashapo ya ka do nur ka bashapo la de pilong sakom no kom noru tang bala sya jen et pila but ya tu ka kendon ka jong ki
kaya kan niam karukam kejengki kamut labiang Henry ujisu uang no uang naba uang no bakin penpau haki brio baki syajen ian baki ne ki brio ki ba arsap ki chupen pau ki brio baki syajen ian shushu uang no shisha ngong happy kilayo yala kanong kamut kini ki parisi baki le am takiyo yala kanong nang ta uang shushu no onrang uang Henry me haba mi syajen ian tusle yala ke kli bat tu beta yala ki kamat kan niam jiu ko angom no wat jusum mdai ban som ban sat mdai ban ta ki dor ya ka ban ne ban ta krim ban ta ki pon ki cleanserin ya ka dor mdai ban tai ai kat bau jisu am no bat tu beta yala ki kamat mot ban ngidan kam ban pin khoj habangi sya ajen ngamon ngidan kam ban long bai kum ne ngin pin khoj ba yala di ngin pin itenat mana kibri kinam yu ilang isya nangim sya ajen te Henry ka ka bakong san hang ne uji suang bakumta men pin pau ha kibriyo ma me sya ajen Henry ha ukpa jong me uba ha bendeng ha kabari ta ka jing temu ka jong uji su ukwa baki ki ba le ngin le ha ka do nuot ya ka tang ka ba syabar te kumta balay usapan rami ki jiu namar yene ki parisis kadai namar ba kile eke basyabar nang tau ang bat ukpa jong mi ubayo hakabari un ainong hami hakabapa nadangile eke na dukamen sim hakabari tral ainong yengi hakabapa te kadai kata kaba kaya kajing temu lani kajing dam lani kajing bambut kajang ujisu ya kene kajing rukam sya jen jong kene ki parisis nang ta shushu uang kumno patde tang ba ujisu open kot hang ta ya kata ka jupa ya kene ki parisis namar la long man kapor shiman kapor ukwa ma ong no ban ai no da ka bakam ting khanden nei bangi pai ka dekot ka ba arphuwe uang shu kumno judan ru ubasu serdap ya ka jankop barem da ka jan thamai lada kumta kata ka jan serdap bathamai jongka kan penkat ya ka barem bat ka penlong ka jingkat ka bakham kraw ukran parsi sadakata lada ki jan ukran parsi da ki jan pade balada ngi serdap ngi don ki jan ki bathamai ngi thiet thamai khnang na yi na yo ndai dang ili ra syeng pade ngile serdap da kabarem hatu kanong ka ba itenat kenam itenat ngithiet rem dor ya ka bathamai namar ngi kwa ba kanong ka bathamai ngim kwa ba katu ka bathamai watang bakan bet jabo ru ngi do ngi sngosi tang ba ka shubet jabo ru kan ngin sngosi te ladangi serdap les da kabarem hatu kanong ka ba itenat ka ta jan kanom long te shushu hang ne ujisu ban kham ngam jiliu ya kata ka jing keren ke jong kini lane ke jing ya ke jing keli ke jong kini ke parisis ujisu ukran parsi direct da kawan ukran parsi direct da kawan wong kumno lada kumta kata judan ru ubabu ya kawan thamai kelwas ni barem kane kawan thamai bat kani keluas ni balai ujisu ukran no dakane ka kentin ka ban ong by direct da kawan kawai kalong ba kani kawan ha kajing ha kini kaniam jongki jiu loong ba kadai kawai ka ba long badon kambha namar ba ya kani kawan jupin don kambha ha kaniam jiu kam tam le ha ke jinge tho shong kurim tela ang bangiken mau ka tu ka kamba ka jong ujisu ka baning kong tam ka dei ba open kelawan ya ka ha ka kana kanilaya ha ka jinge tho shong kurim tengi damar bakani ka wan ong no ka long ka ba don bon ani ka ba don buram ba ka sak pen kelalong ya ujisu ba un pen kelawan ya ka haka kana kalilaya katu kajinge tho shong kurem namar lada kana wain kal lada kitu ki brio ki bawan sha kajinge tho shong kurem kim shem yo sho e kawan ka long no bakatu kajinge tho shong kurem kala ban long no ka baja buram te kum ta ujisu shem kwa ban penja buram te le kum no usa
ong ikisin ran ba kinwan ra ka ba ujisu sa pen kelano ya ka siya kawan. Ti kan ni kawan kadai kata ka ba kijukhen bakalong kata ka ba don buram ma ti kumta ujisu ukran no kanya kane namar kadai ka kentien ka ba khamlong ka ba pendan kamma kan nyam jiu ti ukran no da kane kan ba loong ba hakipor men shwa ya kane kawan ha ba kisnai kawan no ni udeng so awan loong ba kijubu kata kalawas ni ji hakine ki film hindai mi shwa dangi pen ikini ki film jong Moses ngi pen ki film ki jong kini ki breu ki jong ublay kom na do Abraham eru ki pendan kambe da kane kaluas ni u Abraham ru ba ai ka ya kane ka hak ya kane ka hakaru ail hakane ka luas ni kitab ya ka hakaluas ni tikiji pendan kambah kane kaluas ni telong bakane kaluas ni lada kila pendan kam si pendan kam lada ki pendan kam si pendan kam man kapor kala ban rem tienda kala rem pade kemon la syu pendan kam ya ka kila ban berat no lani ban bu no namar kala ban silong tu ni tu kisni mo ki wad ki jutis ni dan jutis ni ru ndala slam kilong ang kumno ki pat kilong bapat pedang ti ong ba kum tahu jisu ukran ya kane bakin sngau thu namar makiru ki pendan kam ya kawan tilo ong baka ka ba jisu soong ba ya kawan thamai jubo hakita kalwas ni ka barem namar lada thap ya kawan ka ba thamai hakaluas ni ka barem kalaban pat pedang lan ya ka ba kat no lan ni ban pei no tu kawan kanam ne te kanom ne te kumta ujisu ukran daka ya kane ka parsi nang ta shu ukran uang ba uang bakan lada kumta kata kawan thamai kan pen pedang keluas ni bat kata kawan ke jau no bat kita keluas ni ki jot no henry ya kawan thamai jubu keluas ni thamai kata ka bau jisu uang badai tang ya kawan thamai la jubu keluas ni thamai te hatin kene ke jingkeli ma ka ba kini ki parisi skila keli ujisu ay ka ne ka parsi te hadin kani pat de syu pat de kini ki sen kini ki parisi pat de ki dang don syu ya ke jingkeli ujisu kata kecing keli kalong baki keli siapang ka sabaton kita wa daw tin ako way ka por karena ka way ka por ki keli siapang ka sabaton jisu namar kecing keli ke jong ki ka sabaton kadai na banta lingba kata kaling kakau ma baki yad kaling kakau kasngi sabaton bat kini ki sinran ki jong ujisu kat baki dang yad ki le kumno ki las dang ban khed uta so akeu tekine ki pharisis ki yo ya kata ka bakini ki sanran ki jong ujisu ki le te ujisu ang gumno uang men hato menno ru phempat jupule ka ka ba udebet ulale kilalingo man ang tam hato ka mo phem jupule ka ba udebet ulale uang ba menba ula shipa bat ula tangan mau bat kita kiba bat kumno ulale hakapor kabudan hapo kayeng ublay hakiyeng kisngi u abestar uang ba uni udebed ula syem ya upupen i ula bam yu tau upupen i hakata kisngi namar balay ba ula tangan ti kumta ula keren ya kata bat ujisu ula ongru uang ru ti ula ongru haki la tau ya kasabatan nakabenta ubriu ya ubriu na benta kasabatan ba kumta ti ukon ubriu ulang utray kasabatan ru kini ki parisis bat kita ki nong tho na kim shem lak men ban yo i ya ka ba ujisu ulale ka ka babaha laong ba kim shem kemen ba ujisu uyeng bat kita ki nong pam shem kemen ba ujisu udieng bat ki bapang ki bashitam ki shem kemen ba ujisu uyeng na benta ki jingle nani ki jinglong ki jongi ki brio ya kaban mam ki pop ki jongi henry ki lanyo lani kila ya le persha penban ya ki ki ba ujisu udan ya ka jingtmu ka babha kini ki pharisis long ba bat kini ki nong tho ta ki nong tho jong kaniam Jews long ba kita kuat ya ujisu ba kin pen kelam
kita kwa bakin pen kelam ya ujisu balai namar bakini ki Pharisees kidang don hakata ka jinget ka barem ka jongki kidang don hakata ka tradition lani ka culture ka jongki ka ba perkheng ba nang taloong ba kidang don ha kini ki jingle ki jongki ki bam ya ham bat ka ka ba ublay utmu ya yangi ki brio kelong persya lut na dong hadong te kumta loong ba ujisu nakataka daw usakran ya kanika parshi halor kanika wan ukran ya kanika parshi hakalor kanika wan kanika jingkran ujisu kidai ki kintien siat parshi loong ba lada ngingim pusan ba nginom la ban snutho kadai ka ba siat parshi ba ngi hakani ka jinget ke jongi ka ba menta lada ngi ngem snga ngem pule bha ka bha bangin pusan lani bangin snutho namar ba ujisu ukran lani uong ki kata ka wan thamai hangni ka ni ka wan thamai ka ba ujisu ulakran ka thau ya ujisu daladehi ong ka wan thamai ka thau ya ujisu ka thau ya kata ka jutang ga bathamai ka thau ru ya ga gospel jong ka jing ai bat ya ka hima ublay ni pule Lukas ar phau hangne ka thau ya kata ka jutang jong ka jing ai kani ka jutang jong ka jing ai ka long ka ba ka ba don bor bat ka ba yar bat ka wan ra ya ka jing long pura jong ka jing ya dai jong yi ki khon ben riu bat ublay kata ka dai ka jutang thamai nani kata ka wan ka ba thamai ka dai ka wan ra ya kata ka jing ya dai ka ba jan ka jong yi bat ublay lada ujisu wan sya ka perthai ngim la abandon ka jing ya jan bat ublay ngindang sa akut sa ha ka jing hikai jong kata ka niam jiu lani ki Judaism lani kata ka jing hikai jong kita ki Pharisees baki ni ki Pharisees kila pen klumar ya ki jing mot ki jing perkhat ki jong ki beriu tilaong ba kani ka wan thamai lada bu hakane kalwas ni kabarem kala ban pedang namar balai namar kane ka thau ne ka pen ya ka jing ya kata ya ka jing bat kala ru ban long ka jing jot lada persang ban pen ya dei ya ka jutang jong ka jing ai kata ka new covenant ka bangi ong kan kata ka jutang ka jing ai bat ladangi nujor bat ki kita ki barem tilaong ba ha kani ka jutang ka bathamai ka jong ujisu Kris ka balong ka jing ka baman ka sngi kata ka jing ka jongi ka ban bod ya ka jutang ka jong ujisu ya kata bangin bod ki ki barem jong ka jutang ka barem kani ka pen pau ba kani ka jutang ka bathamai ka ai ba kaya lam yangi sha ka jingkala ka bamod kaya lam yang isya ka jingkala ka bamod ka jutang ka bathamai ka jutang jong kasnam ujisu kan omla shu bandon ka nu ka jingedei bat ka jutang kasnam kimrat kata ngila ban pulina ka Hebrew pra khatlai ko ong ka jutang bathamai ula penlong rem ya kata ka baningkong ti kata ka banong kan nang rem bat kan nang temen kalan nang jandu no kan ni ka long kata ka jutang ka barem ka banla ka ban pendu no ki barem henry ka jutang ka bathamai ka dei ka ba ujisu ulawan ra hangi ban pendu no ngani ki jinget ki barem baro kita ki culture ki ba kababamdan ka jingya ha bat ka jing hikai
ke jong ublay. Nang ta kani ke jutang ke batamai ke jutang jong ke jingknya ya ke snam ke jong ujisu. Bangin yo lani bangin yo ban pediang ya kata ke jutang ke batamai ngihap ban long kita kibriu kibalakop lani ban pong lani ban kop ya kata ke luas ni ke batamai. Maka dia ke jutang ke batamai lani ke wan ke batamai kan yo ya ke ban tap hangi ni don kam ya ke ban long kom keluas ni ke batamai. Keluas ni ke batamai ke tau ya ke dok nuot ke batamai balas sandur nadu ke jingmut ke jing perkat ke jongi nad dong hadong ke jing em ke jongi ke had ke dok nuot ke jongi kan mut ni don kam ban perkat tamai lot eke barokan. Ni don kam man perlong tamai lut ya ki baro ha ka jing em ka jungi kata kam long ba bangin pediang tamai ya ka jing hikai ka gospel ka ban pediang ya ka jing hikai ka gospel syapang ka jing it ba ka jing yamap syapang ka jing it ba ka jing yamap kade keluas ni ka batamai kapher na keluas ni kabarim kalong kabakhem jingmut keluas ni kabarim kalong kabaperkheng kababat ikiniam kirukam keluas ni kabarim kedai kabadap da kijing arsap bad kabadap da kita kijing le niam tang ban yo ya kijing ro na kibriu keluas ni kabarim kedai ka kabapen i ya kabashabat ong no lada yodon ngi wan syakani ka jingnya sang ngi wan tang nakani ka basyabar ban peni bangi wan jingnya sang kata kala ban kup ya keluas ni kabarem kombalong ki parisis ban peni ya ka basyabar ko mau jisu kran syaka jing sya jin et ngi ki balang ki jongiru ngi jule ya kani ka jing duai sya jin et nakapor syakapor ladangi long kita kiluas ni ki barem idang buat ni keluas ni ke barem ka tu ke jing sya jin et ke jingi kala ban ka ba ujisu un penrem komba penrem ki parisis henrai ka ka ba ujisu ukwa habangi ngi sya jin et ngi wan sya ka yeng ka ba kentang ke jong oblay ya ka ban syang kum ne banginya duai lang nadu ki samla ki long kami ki long kepangi duai lang nadu ka dok not kamen sim ke jungi IT ni ai kata kamen sim ke jungi syau jisu syau belai kata ni pen kelalong keluas ni ke batamai keluas ni ke batamai kat kamla ban yadon lang bat ki barem kamla ban tab le ban pediang ye ke barem keluas ni ke batamai kedai ke balap diang bat balanget ha ujisu kedai ki bawan ra ya kata ke jing em batamai ka dok nuot ke jongi ka bengi ong kita ka transform heart kalau ngila ban pule na ke ar koren kalong basan khat ke bakhan nyau ka ong kumta lada u ru udan ha ukres ulang ujing thau batamai ki ru ki barem ki la du no hakmi ki baro ki la jalong ki batamai kani ka jing em ka ba pen thamai la ni ka dok not ka batamai ka dei kum ka balaring dur hakani ka ka shithi ki jong apasopol haka shithi shakin nong rom kala nong ka bakhat ar khot ka ba ar ka ba ong shu ba watu wat penisriem ringkat yala dia bat kane ka perthai henrai tu pen kala dor yala de ken da ka jing pen thama ya ka jing mot jong phi khnang ma phin yo tip ka ba kum no ka long ka mon jong blai ka ba bha bat ka ba pen sngo bha bat ka ba pen janai de kata ka dei ka kum long la ni ka jing em jong ka luas ni ka ba thamai ladang ngi don ni kita ki jing long ladangi don ni kata ka bangingin le kat kum ka mon ka jong oblay ka babha bat ka ba pinsngo bha
kata ngila ban pediang ya kata ka wan ka batamai ngila ban pediang ban ngila ban pediang bakata ka wan ka batamai kan syong hakata ka luas ni ka batamai kan nom paisyu bat kan nom pedang syu lada ka donut ka jongi kadang long haki ki barim lada ka donut ka jongi kadang long haki ki barim ka jing trei jong men siem bakhut kan ompat yo jaka da lei ru kan ompat yo jaka da lei ru nakata ka daw don kam ka donut ka jongi ban pen thamai ka kitab jong Ezekiel lai phun riu kan nong at phun riu ka khat kong ngan ai ru happy ka donut thamai bat ngan bu e ka men siem thamai hapo jong phi kani ka long bangi don kam ya ujisu ubala man pen thamai ya ka jing em ka jungi ni don kam ya ujisu bala man pen thamai ya ka jing em ka jungi lada khlam ujisu namla man pen thamai ka jing em ka jungi ujisu udai uta ulenti sha ublai sha ukpa ladam don ujisu ladang ngim pediang ki ai ki jing hikai ki jong ujisu ka donot ki jungi ngimla ban len sha ukpa ngin don ka lenti la khang lenti no yangi nam don ka lenti te komta ni don kam ya ka ban pen shlur ya ladi ni don kam ban pen shlur ya ladi bad bengidan kam ya ka ban pen shlur iki para banget ki jongi bangin ya piam ya kane ka jing em ka bathamai ka ba la terwa hangi da uji sukres bad bangin ino no par ki barim barokhan ngin ino no par ya kita ki rong pong jong kane ka perthai ngin ino no par ki baka perthai ka ai yangi oi ka perthai ka ai ngi ki jing sngo bha ka ai ngi kita ki bangi ngi kwa baro henre kini ki long tang na jrong kala man pen hun tangi kini ka bashabar henre ka donut ki ka jing sliang bat ka jing thrang ka donut dalele namla ban ai dai tang ujisu bala ban ai kata ka jing thrang bat ka jing sliang ka donut ki jungi man pentingan man pendap lani ban pen ya kata ka bala pat pedang hagi donut ki jungi kani ka luas ni ka bathamai ka kren ru shaphang kata ka jing hikai ya ke ai ka bangin don ya ka men siam ka bakelut ngin don ya ka men siam ka bakelut ka men siam ka balong ka ban ailat ya ka jing trai men siam bakhot ka luas ni ka bathamai ka dei kata ngin ailat ya ka jing trai men siam bakhot men siam bakhot un trai hangi Wau trai men siam bakhot kata ka wan ka bathamai lan ujisu ula ban syong hangi te komta hakani ka por ngila ban ong hatu ngis ngau thu ban ngin yet ya la jong ni don ne em ne la ne ngila long ne em kita ki brio ki balakop ya keluas ni ka bathamai ban kop ya keluas ni ka bathamai ni don kam ban kala bamut ni don kam ban pen thamai ki jing mot jing perkhat ban ni don kam ban ya mam yala de kani ka jing ya mam ka long ka wei ka pen lai lut ye ki jing mot ki jing perkhat na ka jing she cha te mrau ha ki jing mot jing perkhat jungi la ngi don ni ngi long ngelwat ka luas ni ka ba thamai kan mau long ba ka hima ka jong ublei kan long hangi ngin mat ye ka jing kmen ka bakin jamin siam wat hapedeng ki jing wat hapedeng ki jing yale wat hapedeng shibun ki jing tenjo ki bawan laong ba ngin mat bet ya ka jing kemen ngin mat ya ka jing kemen ko mau David umat David hadien ki jing long barem ki jong u pediang ya men siam mo kho jong ublei u yo ya ka jing kala ba David wang kum no an shat kemen
utrai kamen sim ke jonga ka kamen utrai te kumta ko mangiru ni pediang kita ki ai ki jing hikai ki jong ujisu bangi long ni kelaba mut ni pentamai yala de ni mabri ki ai ki wei ni la ya kaban long kum udebian indam in shat ka jing kamen kabenta ka bakat do ka long ba kane ka luas ni ka batamai lani ka wan ka batamai ka dei ka wei ka ba pen khen no ki ai ki jing long ki jing nget ki barim lani ki jing nget ki bam ki ba la perkheng lani la persha da ujisu kata ka long la dangi pet ya kane ka jingya thu khana jong kane ka kan thai ka pang mi islam ba kane ka kan thai ka pang mi islam kan thai ka pang mi islam khat asnem ka ai ka bajaya ka long baka ka pen khen ki jingya ki barim baro namar baka laong ba sien ki breu ki badon ya kane ka jing pang mi islam kimbet ban mi shabar ha ka jing hikai jong kita ki riu kini ki parisis lene ka niam judaism ke jong ke laong ba ki haban shong haying ki dei ki breu ki bapop ki khanya ki ba ki dei ki bapop ndai ka ai ka bal jang ne ka long ba ka ne ka kan thai ka la let sha ujisu namar ka tep ba ujisu unla ban pin khia ya ka jing pang ka jong ka let ban pin khen lot ya kita ki ai barok khan ka let ban kta ai ki jan ki jong ujisu ka ne ka riu kan thai kala pen khen ni kita ki jinget ki barem ki jong ki baka lahikai ka niam ki jong ka te kom ta lo ong ba ka ne ka jinget ka jungiru ka dei ka wei ka ban pen kala yang ni sha ki ai ki bathamai la dangi dang sokut ki ai ki jinget ki barem ki jinget jong ki ai ki balong no kam balong ki ne ki jiu ki ne ki parisis ngindang sakut haki ai jing long barem dai la dangi ong dangi break ikata ka barrier ka ba karukom hikai jong katai kanyam karukam ni break lut no ikita barok khan ni long kita ki jing thau ki bathamai kane ka riu kan thai ka le ban kta ya ujisu tang na inrmiang shintur na irmiang jan tang na irmiang jan ki jong ujisu ane ka yo ya ki jing pin khia kane ka kan thai kala long kalawas ni ka bathamai haba kala the ekawan thamai hapo jongka kumta kamat dala dehi ki kamba jong ujisu te kumta ujisu udang long menta lasai shabam jikon udang long uta ubala ban pediang yangi ladangi kala ban pen kala ya ladi bangin long keluas ni ke bathamai ulong ka kawan ukloi ya kaban thap ya kata kawan keluas ni ke bathamai te kumta sok kita ki breu ki badan ya kawan ga bathamai ban naga jingdap jung u ngi baro ngi la yo pediang pat ke jing ai ka badakat ke jing ai yo ondes baning kong khat bakhan riu kong ya kata kumta next camp ning ba ki ni ki khubon ki bangi ngi la yo sngo ne kam hakani ka jan men kan long ga jing thau thamai ngi iwei baro ngin pen kre ela de la dang ngin pat long ki bala la ngin pat long kita ki luas ne ki bathamai ngin pen thamai la de ngin pediang ki bathamai phai ka ktien ki jong oblei phai ka ktien ki jong oblei ki jing hi kai ki jong uchisu le ke na do kamen siam om tang ka ban spen ka rong per thai ni skam nang ba kan ko khubor oblei un ker khu ngi wei baro na ban ta ka buram ki jong oblei pihak ini kapur ngemlak klem da ai kublei ya barok gitu kublei shementa hakani ke jing chakri ke jongi yu blei bat ru iki kun samla kibla ai ka tu ke jing ruai ke boong wat om thau ya jing klot jongi tu panlong yingi ka wan bathamai ai bo men sim jong mi un wan thau thamai yangi bat kumju ru ya ka kwaya kabla ai ko to jing ruai you are the one tika jing kublei ka bakar pangkalong ye pi kong nam ta to ko khubor ka ba ai
mensi mengi kaba ai ke jing hikai ngi bangyen omlong ki parisi ki babuat ya ki kendon hendrai bangyen long ki kuan ki jong ublei ki babuat ya ka jutang ka bathamai ka jutang jong ka snam ujisu tinginnya penwai no ya ni ka jing syakri ka jong i ublei da ka bangnya ruai ka jing ruai ka ba nrius pa lai fawnyo nrius pa lai fawnyo amit tan rai ki jing kerku jing ai na mi ki tot yala ki brio me ya kerku jing isne kum kiwa dot mengan yaro mengan burom shilenter kat badang yang barok lightly gitu kan kejing ruai ke bah nrius pa lai fawnyo. Pastor yongi Reverend GS Ului ban bu ai kijing dumai nam takin ki program ki bangila yo ban bi en pelaj ini da ka jingker ku penwai Ublay bu kpa jinge ubah bening ngi aingu yame ku try be da benta jong kani kapur kumal ai gi bangin mani yame ublay bodon bor boro ublay batap da jinge da jinge sne ngi aingu mena ai kalat ka balai lut ku try ban mani me bat melakot ngi kat ni ku try bangin don hani ke ying ke bekentang
ngengu namar kehubor ko melakren lingba ka syakri ke jong me ko bokhot ku trabi e jengi bangin yit iladi ko mangilong ber ka jing khot ka jeme bangin pen thamai ya ka jing dei ke jungi bat me ban ai jaka yeme hakida nut jongi bangan long kum ka wan ka ba thamai ko trai ha ka jing em ka ba lakloi ku trabi ban lie ye jing khang ba men rung ba dun yo ban ya khawai mit halakasgi kurku ku trabi ij ye program ki badang sa ke jeseng ke begin yo hakapor ndu siteng jan mit ku trabi ij ke belong jeseng ke bakhadu jong ke ne ke jingra khie mentakasnem kurku ye benta baro ke no isi benta baro ba ke jing khawai jingra ku trai kat pendap daga jingkemen bat ka jing rahem ka jong men se mo khoj ha ka donut jong itu baro ki bawan ya ka ban mani me pelai daga jing khu ka jong me yangi na ka ne ka jing yeslok ka bathiang namar ngi pan ha ka kerteng jong trai bunap ne bi e jong yu Jesus Christ putu da airu ba ka jing e ka badap yang ka jong Jesus Christ ka jing e ke jong blai ke banda bam jukut lamba ke jislok ke jong men sim bu khoi ke jing kar khu ke blong lai ha we blai ke ne lor ka ngi bai pi we menta bat hadu halakarta amen.